Shua begin late so blay haging duai kan puli kat tu kat ni ki kentien ki bela nak ketien ke jong blay ke begin la wan shem nak sam ke bar fusau ke dekat ke paningkong bat ke baar bat ke siti upol ki nong rom ke nong ke bapra ke dekat kat kendai ter ki ketien ki angkom ni ke kendau kalong ke jong utrai bat ke jing dap jong ka ke perthai bat ki basyong haka naba ula seng yaka halor ki duriau bat ula pen scam yaka halor ke jing slay namar kata ke jing kmi kermen kemang ke jong ke jing thau ke kmi linti her yaka ni ke jing pen pau yaki khun ublay namar ya kata ke jing thau la pen long hapo ki jing ke jing thala Om dala kamon hi, Hendrai da uta, ubala penhapo yaka, haka jingkermen, ban penlain no yakata, kajing tau hiru, nakata kajing long merau hapo, kata kajing puut, sya kajing aluj, kaburam kita ki khun ublay. Namar ngitip bagajing penlong barok kawai, kaya ut lang, bat kaya su kun lang hadu mentah. Bat tangkat kata, Hendrai mangi hiru, ki badan ki sok nengkong jong mensim. Wat mangi hiken, ngias ya ut sat hapo ladehi. Da kaba ab kmi her, ya kajing tingkon, kabalong kajing seuspa, ya kamet jongi. Tungin ya pai sublay kajing duai. Kupa jungi baham deng ngidap daga jing songu yami akan ni no pai jong ni sngi ba mela khot ingi kat ni begin wan saka yeng ka bakhut ka bakentang jong mi begin syakri begin pendon buram ya ka kerteng ka bakrawor jong mi try kenrat ba ba ngidap daga jing songu yami nam daga jing isnei jong mi ko try ka ba me penthamai na ka banta jongi man la ka sngi mem ju pep ko try men le isnei na ka banta jongi paro upat belien jo ka perthai bar khoi Bat kham tam ko mahaga ni kasngi ko try. Kasngi ba kum kabalang Presbyterian. Kabu ya kajing rakhi, ya kajing ken mau, ya kajing thau jong me ya kani ka mariang. Ya kani ka perthai ba ya ka saudong saukun, ka ba ngi syong isa ko try. Ni dadap da kajing songu ya me ablay. Ba mela kerkhu yang isi kat dai barok kisngi jong kajing em jongi. Hadu kani ka klipmat. Namar kata ngi wan hakmat jong me kani ka klipmat ko try. Ban aingu ya me ban yarok ban pendan buram ya me ko try lembak kijing ruai ki bangin ruai lembak kijing duai ki bangin pen sngau se me ko try lembak ka ktien ka jong me ka bangin yo sngau ka ni ka no phai jong ni ka sngi ngada duai ba men bat scamming ko try ngada duai na umta ka balang hi barok ko ko try kirim pe yeng kristan jong ko try men long ringkat ban ngi wei pi wei ko try men da kur khu yengi men da bat scamming ko try men ai ngi ka jing ko jing khia men ai ngi ka mon sngau ba ko try ka mon lai lot bangin wan ban syakri me ko try man tre Banwan sajan jong me ko try kan rat ba bat scamming ko try kum ka balang ko try bat ki balang ki badah kari keleng saudong jong ka nika jela ka jong ko try jisu sikhilem ko try ngida duai kerpang nam ta kinong syara jong ka balang nado kita men basan kirang ba balang bat ki we ginong kit kam jong ki program ki ba pher ba me men dalong ringkat bat ki ko try ki kam ki babun ko baka balang ka haban pentulun nakapor sa kapor men de kurku kam tam ko try ki kinong syara jong ka balang nadu ki temen basan ba kirang wa balang ki balong ki kpa hamen sim nakabenta jongi ki khon jong ka balang ko try bakin yalam yengi ko try ka jing syakri ka ba koridor ka baki ai nakabenta jongi ko try men da kurku kerpang ye ki ko try men de kurku ye kalong yeng kalong sem jong ki men de kurku ki khon ki kti jong ki ya ka kam ka jing trei jong ki barok ko try men ai ki ka jing kot jing khia ko try men da pelai iki na kijing penwet ki barok jong ni ka perthai ko try ba ai bakin yang scam kham tam hukum kini ki sngi bakin la ban syara hingi ko try bakin yang scam mengiru ko try bakin ya bet kat kum kajing yalam ke jong ki ko try da kajing start blay jong me ko try ka ba me men ai ni sikil ten ko try ngi duai ru ko try nam tai pastor ba men lawan yalam sa ka balang ka jong ko try ngi scam kini ki barok kini kijing penbet kijing penyat bet jong me ko try namar kata ngada duai hagani klem mat ko try men kersian bori ko try men ai bori baka kubor ka bani asngo hagani ka sngi khamtam ka kubor ka bai dei namta ka jing
jing sngo tho jongi ko trai kum ki khon ki jong me kum ki jing thau ki jong me ko trai bangin nang bangin ri sumar kendong yala ka jong ka saudong saukun jongi ko trai ngada duai ba me men kersian bor I du men sem ko jong me baka ka kubor ka bain ai ko trai na ka ktien ka jong me ko trai kan ka jan met kan long shisha ka bor ba na ka mentai jongi kan long ka bor ba nam ta kai kirim pe yin kristan jongi ha ka balang ko trai nam mentai jongi iwei ki bawan sagani ka yin ka jong me ko trai ban ngap ban ya sngowi ka kubor na ka ktien ka jong me don kat bat I ko trai ya ka ministry ka ba I haban syakri ko trai shanu shaba me men panan kami I ko trai men da ai bor ba I men da kersian bor ba I ko trai Yesu men da kerku ya ka yin ka sam ka jong I ki khon ki kti bat baro ki ba ed batan ki badan bat I bat scamming I ko trai kum ka balang ko trai kham ta mi ki sngi ki ba menta men da kersian boring I shisha ko trai men ai boring I bangin ed ya ka hok trai in ed ban mani ban syakri me ban jan sami ko trai kat ba menang pan kre ki do not ki men sim ko jongi sngo ko trai ki jing duai ki jongi ta ba mabru iki jing thala ki jing palat jongi ko trai haga jing long bri ki jongi I pan ki ni daga jinget haga kapteng ya jong Jesus Christ amen. Ki parabang ibi gini kilo kijing penbena. Jaseng kan tadi lawai ni jaseng Environment Sunday. Ini nong pulis dang bat duai, Mrs. Diang Hunti Makar Kongor, nong keren, Mrs. Isadora Kindia. Jaseng samla keporsan bijijan mit hang nir kan di Environment Sunday. Nong pulis dang bat duai, Mr. Winfred Imli, nong keren, Mr. Wanskem Marbanyang. English Service of Miss Bajar, porsau steng jan mit ini nong keren. Teman besan B Shangdiar. Saya kesini kalai tri ujun kalak sini ubelai bening kong jong ubenai ini kerja seng sedang benai berrevival apun rish teng janmit. Nong elam teman besan B Kharkongor, nong pulis dang bat duai Mrs. C Nyota, nong keren Dr. Rangshai Borti Simle. Haka santrik ujun kerja seng miet balang apun rish teng janmit ini ke subjek pedeng jong kuota ke jing thau thamai ya ke jing Kristan. Tenat subjek namar kata tu kala ke bomut bakumta on yo wan ki ayom syong pengat nakhmat utrai syong nong rem hai jirai sam long balai ke khat khandai nong pulis dang bat duai Mrs. Joyful Kaji nong kren Mr. W Dishen rang ba balang ha pratri ujun si sajai ke jeseng duai ke pon rish teng janmit ya nong pulis dang bat duai kong I Rika Kharkongor khandai trik ujun ke si ublai program pilong kumni nyobu je mesep ngi jeseng kena and the Bible study nong shim Bible study Mrs. B Mauro kendai sau pesan men step ngi jeseng school pen pa nam ta baro ki kedan kata nado cradle roll hado kedan rangba kelas persang bat kelas ri khan worship je meski ngi jeseng sermon nong pulis rang bat duai sa aiban shngan kipa milim ngam special number Miss Camilla Pongrop nong kren Reverend L Lingscore Kajian sang sakramen kejiban baptis jangan di kekuatan kan long haga life putri ujun porsku kejiban step kumtai prabanget ki beranjing temu banwan rai ki kun kejiban baptis kinso haban ai ki kerdeng tu nusan ki enwar joins ke tri register balang hanishwa ka arpun nyu tri ujun kanang ban yo ban tho ki baptismal certificate sakapor bobyang subha tho shai di dak kral li ki capital letters ya ke kerdeng kpa kerdeng kmi kerdeng kun shinrang ne kentai sikha bachakasa Kejaseng kentai kan penlong yang ke food fest haka arpu artri ujun nadu ke porsi po bijimen step ha dining hall jangan lamjing shayu center ban penmi fun na ka benta kan di ke women's week arja arpsa la kerpa di perbanget baro ban yawan shimenta kan di ke food fest Kejaseng kentai kala buru ika donation box akhmat ke jikang yu bani kanang bagi perbanget kin la ban no senyang na ka benta kan di ke women's week arja arpsa Ki jing ai ngo baro ki mingyo pnyang ni kata yo hilong kumni jing ai ngo ni ki envelope se general fund juga balang ndru pulai tu ni ki envelope jing yo pnyang kilong silak shwo jar news pa apu artengka ki envelope se ka fund thiet lum jiktep lai pu arteli jing yo pnyang kilong arpun jar news pa lai pu tengka ni ki pla jing ai ngo jiseng khna yo lai jar ndru pa nyu pu tengka ni ki pla jing ai ngo jeseng school pen pau yo arpun jar terus pakat sau tengka
niki plaji aingo jeseng sermon bisi mesingi 10,000 kendai spa 10,000 tengah. Kiji aingo ibu kerpang ibu perbangi ki ais ke balang Rajasthan mission 10,000 tengah. Yei kun samlai asubha se kam mission jengka balang si lai 1,000 tengah. Pat baro kilo khat lai 1,000 tengah. Jing aingo khau kham kilong 6,000 spa tengah. Jing Arab yu hybrid nashwa sandor lingdo 6,000 tengah. Kumta baro jing aingo imi opdiang kilong arlak lai 4,000 spa ar tengah. Ublen kurkhui prabang ibe kiba ai gini jing aingo baro baru kiba duai nam taka kampung u. Hani kapor ngin mani uble di jing aingo ujongi pada gaju kapor ngin yo special number na Mr. Efficient Club bat ki parlok. Hadi kata kerpat dia Mr. S Marbanyang rang ba balang ban duai bo uble pen kentang jing aingo kini kilong jing na. Hello, check. Hello, check. Hello, check. Kerteng efficiently kelab. Bandrai bangai day manjanga bat batam day para. Kerteng jangka jerai ke kerteng hajan jong me. Check. Hello, check. Kapatay dap jing yale, bertay jing tenju. Kamet kadap kerhai, minsim ka kerdu. Kajing im samlang, kabadap tangkit ma. Lakita where ya donut, taki jing tala. Dap tang jing yale, ha jing im abale. Dan kilong ngas nolong malway pun siang akin mau yala unang tau kadonot kakmen milong ba kam kraw haba yong kiwan hajing em jonga lajan jong mi tu sha yanga. Simbale kilok pangain kijano syai trasami ngapai ya ka jing suk to ai jingat pelung kiwan tam abale wat yen jingai dap tang jing yale ha jing im abale lada ki don kilok ngas nolong marway un siang akin mau yala unong tau kadonot kakle milong ba
cam krau haba yong kiwan hajing im jonga hajan jong mi tu sha yanga Day tang Jisu ka jing men jonga nga pai to is ne yanga Day tang Jisu ka jing men jonga nga pai sha u to is ne yanga Day tang Jisu ka jing ben jonga nga pa sha u to isayanga tap tang jing yale hajing im abale ladaki don kilon Las ngolong marway Punsin ngagin mau Yala unong tau Kadonod kaklen Milong bakam kraw Haba yong kiwan Hajing im jonga Lajan jong mitu sya yanga Haba yong kiwan Hajing im jonga Hajan jong mi tu sha yanga tu sha yanga Hajan jong mi tu sha yanga Kita burung play. Ini dua. Au beli ubah kupa jungi wabning. Yang eme nomor ba melong beli bala tawi. Beli bala tawi ki bara. Ki badan happening sejrong ba khendo sport. Beli ro bala bu yegani si ke ba kerpang. Kebahagiaan kita terligi si pengiyak ban pendap, ki kam ki jing teri ki jongi, ya pat ban kiu segai yang ke jongi. Hari ni si ban mani ban sakri ban irok panan buram ya kerteng ke jongi. Biar angut ru eme nomor jing baham ki jing le isnai ke jongi. Bang pendap penbiang Yagi jing dan kam ki jongi. Ker ku ro ikbi jing em jongi ke bahala ke sing. Kidan ki jing ker ku ki ba ngi labani I kidan ki bang em labani I. Kidan ki jing ker ku ki ba ngi tip dan ki bang em tip. Bagi angu ro eme namar ke jing ker ku ke ba crowdam ke jongi. Ka ba me malapai kon Jong me segane partai ban yap pli namar ki pop ki jongi ban siu spa yang ki breu ki bala jat ki bala rem kana mangila ban wan hajan jome lengba kata ka jing sha sitam ki jongo kumne abangi dan ngene ka por bangi wan ra me same gini ki jing ai ki baret ki jongi Dwai bamen kerku iki, bamen penggetang iki.
senu ban pendan kami kikin long naga benta ke buram ke jaume kam tame naga ban benta ban penpriang ya ke gospel ke jaume sya gitu ki bompat semla yes ngowika makum ne abang ya dan haga ne por yang gue ime namenta lalu jong syakri pastor iba mela panpoy pring jangi ke ne por mansami kubor na ktien ke jaume oi ke jing penkre kalong ke jong brio andre ke jing pen janai kan long ke bawan nami doai nama kata bamen don rengkat bat idolu jong munsi mu jaume bakumba melaju pendan kami iki por ki belet no baro men pendan kamru i hagani ka por nama mangi baro ki badan hang ni habangi yo snow ya ke e ka wan na ka center ka jongi kandalong ka jing pen thamai bor ka jing em ka jongi ka baman la ka si rap namar kata yang ini bayo snow bangin nomlong tangki nongsu ki baklet no rei bangin laban pentri kamro ya ke e ka bangi yo snow ha ka jing im ka jongi ka baman la ka si twai baman kerkuru ya ki baro ka baleno sigini ki jing ai jing ha ka ni ka por rap ro ingi mi laban ai om tangi ki pisa ki jong ka pangila rebengin airu yela di siga jing sakri ya me twai manang ya kerku ya ki rempai ying kristan bro ki badan hagane ka balang kana wi laban ai kelut sika kam ka jong me twai bat mendon kat ru ba por ka basa hagane ka jing sakri ka jong ida bukti ki benta bro kiba ya sayo ban pandap pangi angu me hagane por na menta jing rai kerpang bagi yo snow na ki khon samla ki jang me ki bi ai ki jing rai ki kerpang na por so por ni dwai men don rengkat bat ki ro ba ki la ban ya saki ya kerteng ke jang me long ba ki su jing rai ki jang ki bukti yang ini barok ke bedan yang ini ke por balik ke benta barok ke bangin sayok ban pendap haga jing alam ke jong mensim jong me snow yo bangu jang ini ke por na bangin ngu ngi dem ngi pan gerteng utrai no pen im jang yu Jesus Christ amen. Ni pen pau ke jing sngongu yu blei na ka benta ke jing pen kan mau hangi ya ka tien ke jong blei bat ya ka jing duai ya ka bala bukti hakmat jong blei nyai ngu yu blei na mar ke jing ruai ka ba kerpang ka bangilio sngo om dei tam ka long ke jing ruai ka ba sngo tanat ndrei ka badan jing mudru blei na kerku ya pi ki kon samla jong ka balang ke bala ai apreng jong i ke jing ruai ba pinang la ya ka banang ai ke jing shakri yo blei limba ju ki sngi ki por ki manang wan baro hagani ko por kum ka jing pen kre ya ka bangin sayo ban pediang ru ya ka ktien ka jong blei in yo shwa ya ka praise and worship ya ka banyalam da ka praise and worship team jong ka balang dengan sngop ha ban kerpat ya ki kin shim ya ka ni ka benta ha ka banyalam yangi ha ka jing rwa yaro bat mani kum ka jing pen kre na ka benta bangin pediang ya ka ktien ka jong blei hagani kano paisngi
check. Masih mikirnya kabu. Panai kublai environment Sunday fi iway. Hakasam kaba arfusau kat baning kong kumbala puli iba puli sedang kong. Kepertai bat barok ki badan haka kidai ki jong utrai. Kekendau bat barok ki basyong haka kidai ki jong u. Henry larangi puli haka Genesis kalong kaba kendai ter ba ublay u ayangi ka bor. U IT hangi u ayangi ka responsibility ba idai mangi ban pet ya kamariang ngashkwa ban ong kamariang kadi kawai ka ba ajing im yangi ti ngashkwa ban ong ban ri ban sumar ban le khot ban ben khot ya kha kum ba ong kani ka jing roi ka ba ars pa khandai puar ka ba kren chifang jing long ba krau jong ublay hakani khot ka ba ar kren chifang ila ban ong kren chifang kamariang habang ayat lingba kilau ba lausan ngasngau jingpa song thiang ki semu dieng nakliar ulom nga i ki thie ki madan ngasngau ru ki jingbe ler ba su sen tung yang lang ni rwai ka ni jing rwai ka ba arspa khandai puar haba atrai ki kam jong menga berkat kat no ngadam da jing lingo bakra nga iki klor nga yo jing riu berta geleng saudon kabor jong me kapal mình xiêm jong nga tu ya ro ya utra mi long bakra mình xiêm jong nga tu ya ro ya utra mi long habangayan ling bagi lau ba ausan ngas ngô ching pa snow thiang ki sim udi na kliar ulo na iki tie ki madan ngas ngô
ta sing at khot ka ba ar ha ba nga ya ding ba ki lao ba lao san nga so jing ba so thiang ki sim u di na clear u lo nga hi ki the ki madan nga so ro ki jing ben er ba so si men sim jong nga tu ya ro ya u trai mi long ba krao mi long ba krao men sim jong nga tu ya ro ya u trai mi long ba krao mi long ba krao men sim jong nga tu ya ro ya u trai mi long ba krao mi long ba krao men sim jong nga tu ya ro ya u trai mi long ba krao mi long ba krao kin sawan laba jingkerku kumbala kular utrai jrai ba arspa prafun reo ayom syong pengat kin wan ru ba unong penem u ai lapa jingkerku lapa jingkerku ngiwan jing jau jing is nei la juma diu lapa i kerpan ken sawan lapa jingkerku men siam ki priu ban pen em geleng ri lom bat ri thoru ai ba kun chlei u men sim lapa jingkerku lapa jingkerku ngiwan jing jau jing is nei la juma diu lapa i kerpan ken sawan lapa jingkerku hangi to te jur atrai bentangi terang bat iwa acu lapa jingkerku to ai lapa jingkerku lapa jingkerku ngiwan jing jau jing is nei la juman diu lapa i kerpan ken sawan lapa jingkerku atu ai mentangin man mentangi tlabat i kerdu mentayu jisu ngiwan lapa jingkerku lapa jingkerku ngiwan jing jau jing is nei la juman diu lapa i kerpan kat khot paningkong ken sawan lapa jingkerku kumbala kular utrai ayom syong pengat ken wan ru ba unong penem u ai
Ngi penpau ke jing sngongu na ka benta ka praise and worship team ka balai lam yangi ya kitu jing rai ki ba ra bat ki ba penrem ya ka mensiam ke jongi hagani ka por ngin yo sngo ya ka kubor ka jing selok ling ba jong ni ka tien ka jong blai ngamla klem penpau ya ka jing sngongu ning kong e yu blai wala penyo anga ya ka ni ka lat bangala ban ye don kat lem bat phi ka balang hagani ka sngi ka kerpang ka bangi rakhi ya ka environment Sunday ki pastor ki be don kat lem bat ngi hagani ka por ki temen besan ki belong ki kpa bat ki nong sharai ki be it ki jongi ki de khot jong ka committee balang lem bat ye phi ki para banget be it kat ki bala ban ye don hagani ka por sa shisen pat nga ai kuble ye phi lang baro haga kerteng ke jong nong penim jong yu Jesus Christ ngapen pau ke jing sngongu ka kerpang ya ka balang ka bala ibit ya ka ban ai bentalem yanga haga ni ke jing syakri bat kerpang haga bangan yo ban shim ya ka ni ka benta ka ba kraw bat ka ba kongsane haga ban sam ya ka ni ka kubor ke jing selok ding ba jong ka tien ke jong blai kerpang haga ni ka sngi ka bangi rakhi ya ka ni ka environment Sunday tang kindiat aga bayadei bat kini kesingi haswa ya kabangan sapoi sya ke kubor kabangan don ya kaban selok ha kini kapor kat kum kini kesingi ka kerpang kabang yo ban rakhi ke environment Sunday ngakan mau ha ke jing seng selok jong ngi ki pastor jong ke KGP sinat sep ngi kabalalong ha kabalang red samthia ngi le kren halo jong ko ke team bat kata kalong ke mission jong ke balang bat ke Maryang bat nang ni ngilai ra kum ka jing ai jing mut sya ka KGP sinat sep ngi ba ka dei bandon ka sngi ka ba kerpang ba kum ka sinat kin yo ban rakhi ya ka environment Sunday bat nga sngo tenat ba ka sinat ka balalong ha ka balang Presbyterian sau kwan na kitarik khatway do khatsau march jong ka sinam arajar shipo kala shim yaki artli ki rai ka baningkong kalong bakan don ke environment Sunday hagas ngiu try ka beningkong jong ubnai June man law snem bat ka baar ban ken pengen mau yaki school yaki college ki beran hapo jong sinot ki presbytery bat hadu ki balang bakin rakhi ya ke environment ka world environment day ka bahap ka santrik ka jong ubnai June jong man law snem bat ngesnguk men baka jing rakhi ya ke environment Sunday kala long ka jing rakhi haki balang baro ki bahapo jong ka KGP assembly ki barakhi renti ya kan ski utrai ka beningkong jong ubnai June jong manlau snem kum ke environment Sunday ka jingtpu jong ka assembly haba ka bu ya kan environment Sunday kalong ban pen kan mau ya ki bangai bangi don ka benta ka bakraw kam tam ha ka ban penne pensa bat ban sumar ya ka Maryang bat baro kibadon hapo jongka bat kab jingtpu hi kalong ban pengen mau yang ikum kibanget ya ka kamram ka bangingi don ha ka ban penek pensa ban sumar ya ka Maryang bat ya baro kibadon haka kibalong ki jingthau bat ki jing penlong ki jong ublei haringkat bat kata ka jing perkhat ngakwa ngine pai syang ni ka ktien ka jong ublei ya ka banga pensyong nong rim ya kani gejing selok na ka sam ka ba shispa saw nadu ka khot ka beningkong hadu ka khot ka ba life way ban nga kwaru ban kren halor jong ko way ka phang pedeng bat kata ka long ka jinglong sordar halor jong kani ka Maryang larang bu aka ktien nong way ngila banong ka environmental stewardship ngam kwa ban kren ya ke jinglong ya ke jingman jong ke environment ha ka bangingi im ngam don shibun ke jingtip shapang katale se kila ban don shibun ki weipat ki bala ban tip khamba shapang ke jinglong jingman jong ke environment le ni ke Maryang ha ka bangingi im ha ke juk ke jongi ngiyo i shibun ki aka ki bakta ya ke environment kabang ilayo snow ya gijingkren ni gibabon kum ka climate change ka overpopulation ka global warming but kiwi ki bangam kwa ban kren na ganigapor Henry ka mga kwa iban pasyat jingmut shapi ha ka bakum ganigasngi kalong bet na ganigagtien ka jong blay halor ka jing snow tho jongi kum gibangay bangilong ki sordar
ngilong ki steward hakabaya day bat kini ki jingpen long ki jong blay lani hakabaya day bat kini ka mariang ka environment hakabangi ngi im ngi sa bat ka saudong saukun jong ka larakum ki banget ngi sngow thu ya kini ka jing shisha ngimdon kamshu bandang rakhi ya kini ka sngi ka environment sandi Henry sngow si ban ong bakum ki kristan ngim le hok lani ngim pendep hok ya kata ke bentak ke bakum ki sordar ngi di ban pendep haka ba day bat kini ke environment bat kum ta ka long ke badon kam ban pen kan mau ling ba jong kini ke environment sandi ya ke kamram ke jongi kum ki sordar haka ba day bat kini ke saudong ke saukun bat ke mai mariang haka bangingi im ngisa ka bangakwa ban pen kan mau yang iwei pa iwei kalong bangin snow thu bangilong tangki sordar halor ki jingpen long ki jong play bat knang bangila ban kham shai ha ga be day bat kani ga jing slok ha ga ni ga janmet ngakwa bangine pechwa ya ga jingmut jong sordar ke ga jingmut habo play ong yangi bangilong ki sordar halor ki jingpen long ki jong play nang tangin sia pech balay bangidei ban long ki sordar halor jong ga ni ga mariang ke environment bat khadu ngin sia pech ya ga ni ga sam ga ba shis pa saw ya ke ka bangidei ban le kum ki sordar ki jong play halor jong kini ka mariang ke jingkali ka baningkong ka mga kwa ban bu lima gani ka jing selok kalong uwe u sordar ka ktien Greek ya ka bala shim ya gani ka ktien sordar kani ka ktien oikonomos ka bamut larang ashupen kala ka ktien khasi utau ba pet ya ka ka badai ka jong kiwei kabamut bau sordar udai tang unong pek udai tang unong sumar ya ke kabamdei ka jong u kabadei ka jong kiwei ka Oxford Dictionary ka batay kumni siya pang sordar ka ong ubrio ubalapen kamti bat shanya ban pek ya ka jong kiwei ngidei ki brio ya ki balapen kamti ban pek ban sumar ya kabamdei hok ka jong i ya kabadei ka jong kiwei Bat kumta le magani ka jing batay ka shai bau sordar de utrai henry uriu nong pech ude unong sumar ya ka ka badai ka jong utrai u Dr. Han Kyung Chik ubalong uwei ni ki pastor jong kabalang Presbyterian na Korea habau batay siya pang tau sordar uang kumni uang sordar ulong utayo ula IT bat shania ban pech bat ban sumar ya ka jong kiwei Bat ban sumar ya katakat kum gajing betak ke jong utrai. Namar kata ngi snong thu bau sordar ulong hapok ke jing penyat ke jong utrai. Bat ulong ru ubalak ban shania bat ubahap ban ai jing ken. Namar kata habangi snong thu bangilong tangkum ki sordar ngidon kam ban snong thu bangidon hapok ke jing penyat jong weipat ubalong utrai bat ubalong kenrat jong ki kabangidon kamban sngothu kalong babaro ki kilong ki jong trai kaktien ga jong blay ka pengan mau yangi haga kitab Genesis kalong ga beningkong ga khot ga beningkong ka ong ublay ula thau ya ga beneng bat ya ga kendo haga sam ga ba arbu saw ga khot ga beningkong bat ka ba ar ya ga bala pengan mau meneh ga ba puli na ga sedang ga kendo ga ga jong trai bat ka jingdap jong ka Kepertai bat ke basyong haka nama ula seng ya ka halor ki duriau bat ula pen scam ya ka halor ki jingslei kesam ga basan pau ga khot ga bashipau ko ong naba umrat baro hakla ulong jonga bat ki masi halor ki shihajar lum ki long ki jonga nga itu ya ki sim haki lum bat ki mrat klau halum ki long ki jonga kabangi dei ban snow thu kum ki sordar kalong Baki kim dei ki jongi haka bangi lak ban lek kat bangi mon Henry ki dei ki jong ublay ki jing penlong baro ki bau ublay ula penlong ki dei ki jing thau ki jong ublay bat ngilong tang ki nong sumar haba ublay wong aga kitab Genesis kalenong ga beningkong ga khot ka ba arbu pra haka bau ong yo brio bau long nong sen shar ya ki baro Kata ke jing sensyar kam dei bangin lek don bor halor jeng ki weipat ki jing penlong Henry ke jing sensyar ke jongi ke dei ban long haringkat bat ke jingit kli ke responsible dominion
Namar bakum ki sordar. Nyanaban ai jing ken hakmat jong ukenrat. Atkinson habau tho syapang gani ke kitab Genesis kelong ke beningkong ke dekat ke arpu fra. Ke keren syapang ke jinglong nong sensyar ke jong ihalor ki weipat ke jing penlong ke jong blay. Snap uang kum ni maap yang angan bu kum bakalong ke ketien nong way. Uang if human beings are seen as kings over nature, and that is perhaps implied in the command to rule over the rest of creation, that may only be understood in the light of the kingly rule of God, committed to the welfare of his subjects and serving their needs with benevolence. Wang ladaya ki briu la yo I kum kis iem. Halor jong gini kijing penlong ki jong blay, halor jong gini may maryang. But lesi kata kalak panlong habau blay wang Genesis iwe apu praba mention syar halor ki way pat kijing penlong ki jong blay. Lara kalong kumta ya kani ngilak pan sngow tu na kijing long sim ki jong blay hi. Bau blay komus iem u IT yaladi na kabenta kijing bha jong baro hagi bau usen syar. Ban ya rap yaki hagi jing don kam da kijing isenei. But ya kini ke jingmut lanang kershan shu haka kitab Genesis haka linong gaba ar ke dekat gaba katsan haka bau blay hadien bau labuk yau Adam haka kepereden ula keren syai hau bad uong medei ban long unong sumar medei ban sumar ya ka but ngesnau tenat abang ngepet ya kini ke ketien sumar kawan na ke ketien Hebrew shamar kaba ke jingmut jongka haka ketien pareng kiong to exercise great care over. Lani ban pentri kam. Lani ban ai ka jing sumar ka bapaka. Ban ai ka jing sumar ka babha. Bat kat kum gani ka kitab Genesis kanong ba ar ka kat ka bakatsan. Ka penpau ya ka jing kwa, ka penpau ya ka jing angnut ka jong blay yang ikibriu. Ban kmi ban sumar ya kani ka maryang. Ka balong ka jing pelong ka jong blay. Bat kani ka deiru ka jing kat yang i kum ki banget. Bangin long ki nong sumar, ngin long ki sordar halor jong kini ke Maryam. Kecing kali ke baar ke bang kuat bat bu hagani ke por ke long. Balai bangidai ban long ki sordar halor jong kini ke May Maryam. Balai bangidai ban long ki sordar lani ki steward halor jong kini ke Maryam. Ublay jubab ya kata ke jingkeli. But wong namar bau kmi lenti. Ublay ukmi lenti nangi. Bangidei balong ki sodar. Halor jong ki jing penlong ki jong ublay barok ki bakan tup ya kani ka May Maryam. Ke environment. But kani ka jing kmi lenti ka jong ublay. Kani ka expectation ka jong ublay. Bau ublay u expect nangi way pa iway kum kita ki jing penlong ki jong ublay. Bangi ngidei banlong ki steward ngidei banlong ki sodar. Halor ki way pat ki jing penlong ki jong ublay. Haga kitab Leviticus. Haga linong ka ba arbusan ka dekat ka ba arpulay ban arpusaw. Sngap ublay wang ya kini ki kentien. Ya ka kendaw onom la bandido. Na baga kendaw ka long ka jonga. Napa pilong tang kinong way, but kinong ha, hanga. But pin ay yakaban pelat yakaga kendo, hakari ka jingyok pateng jong pibaro. Ong ublay ka kendo pinomlak bandido kaniga jonga. Pinomlak banek kat bamon ong ublay kaniga jonga, ka jing kmi lenti ka jong ublay yang ikalong tang mangilong kinong sumar, ngilong ki steward halor. Kita gijing penlong gijong ublay. Kekendo barok bat barok ki badan haka ong blay kilong ki jong blay ngilong tang kinong song wai bat ngilong tang kinong way bat kinong hap kabanginom la banek kat bangimond kabangidon kam kalong bangin long tang kinong sumar uji suru ong ga gospel ga jong Lukas hakalenong ga kat nriu hagar kat ga ar bat hagar kat ga shipo wong ya kini ki kentien. Dia ukot hau bat ula ong hau kei kini bangaliyo snow syapang jong me. Tu ai jing kenya ke kam sodar jong me. Naba memlak syuk banong sodar. Jar ubalong ubalak ban syanya ai bakindiat e. Ulong ubalak ban syanya hagi babon
Ublay ukmi lenti yangi bangilong ki sodar. But kum ki sodar nyapan ay jing kenya hakmat jong ublay. Halor jong kata ka ba ublay ulasanya nakabenta jong abat jong pi. Nyapan ay jing kenya hakmat jong u. Nyine poi siya ka jing kali ka balay bat ka ba kam dan kam. Bat ngan penkut ya ka ni ka jing selok hang ni. Kat kum ka ni ka sam ka ba shispa saw ka balong ka nongrim jong ka jing selok ha ka ni ka por. Ka ei ka bangi day ban le. Kum ki sodar ki jong ublay. Halor ki ni ki jing perlong ki jong ublay. Ka ei ka ba ublay ukmi lenti nangi bangin le. Kum kita ki sodar ki jong ublay. Ki ba ublay ulabok yang iban long ki nong sumar. Halor ki ni ki jing perlong ki jong ublay. Ka ei ka ba ublay ukmi lenti nangi bat ka ei ka bangi day ban le. Bat nga snow tenat ba David ubatro yang ni ka sam ka ba shis pa saw. Ubatay yak ay bangi day ban le kum ki sordar. Halor kani ka environment, halor kani ki weipat ki jing penlong ki bau blay ula penlong. Ngasnong tenat bakat bangarang penkre ya kani ka jing selok ha kani ka por. Habang ngapuli ya kani ka sam bat habang ngapuli bon sien ya kani ka sam ga basis pa saw. Ngayo iba gani ka sam ka basis pasaw kadon ka jing sriem bat ka jing penlong ka jong ublay ki kat kum ka kitab Genesis kan long ka beningkong hadu ka kitab Genesis kan long ka baar ka khot ka basaw ngayo iba gani ka sam ka basis pasaw kadon ka jing day bat ka jing sriem bat ka jing penlong ka jong ublay ki ya ka bangi syam gani ka kitab Genesis ngayo iya ka kitab Genesis ya ka jing penlong ka jong ublay ki baro hakin riusni baru la syong tat ya keski ka benyong. Haga ni ka samru ngiyo I bagadan ka jingi sriem bat ka ni ka kitab Genesis. Haga ski ka beningkong ngiyo I ya ka jing penlong ka jong ublay ya ka jing shai. Bat ka ni ka don ka jingi sriem bat ka sam ka basis pa saw ka khot ka baar haga ba ong ubatap ya la di da ka jing shai kum da ka jan. Haga ski ka baar ublay ula penlong ya ka swing beneng. Ula penyeklat ya ki ong ka kitab Genesis kan ong ka beningkong ka dekat ka benriu. Bat kini ka yesriem bat kini ka sam ka basis pa saw ka dekat ka baar hadu ka dekat ka basaw. Haga sngi ka balayu blay ula penyeklat ya ka beneng na ka kendo Genesis kan ong ka beningkong ka dekat kendai do shipaw. Ni syamru ya kani haga sam ka basis pa saw ka dekat ka basan hadu ka bekendai. Haga sngi ka basaw blay ula penlong ya ka sngi bat yo benai. Ya ka bangi syamru haga jingruai sam ka basis pa saw ka dekat ka bakat kendai hadu ka ba arbusaw. Haga sngi ka basan ulay ula penlong ya ki dokha ba ki kenja ba par baro. Ka dondu haga sam ka basis pa saw ka dekat ka ba arbusan hadu ka ba arfun riu. Haga sngi ka ban riu ulay ula thaw ba ula penlong yo briu ang ka kitab Genesis ngat ula thaw yo briu haga dur ka jong uhi ang ka kitab Genesis long ka beningkong ka dekat ka ban riu. Ka ba yisriem bat ka sam ka ba shis pa saw ka dekat ka ba arpulay. Habang ipuli ya gani ka sam ka ba shis pa saw. Ngisngo ka mo nong tho ya gani ka sam ula dew start science jong gani ka juk ka ba ngingiim. Kamta mabaw tho siya pang ki ba dot na gani ka kendo bat hapo jong ka. Henry ka jingmut ka ba shisha jong niung nong ruay sam. Kalong ban pensngo thuok yang iki briu ya kata ka jingaday ka ba yasno hapdeng jong baro ki jing penlong ki jong blay Ukraine ya kata ka interrelationship ka jingaday ka jing yasno hapdeng jong ki jing penlong ki jong blay baro kentup yang iki briu baro ki badon na gani ka pertay ngilong interdependent Nia don kam iwe pat namar baro ngimi na ka juk kakti ka jong ublay. Ngiu kun ben riuru ngimla ban laj na kata. Namar ngilong shibenta na kita ki jing penlong ki jong ublay. Kaktian Hebrew ya kabala yok ya kani kaktian earth lani kaktian pertai lani kendo. Kani kaktian Adama. Bat kaktian Hebrew na kabentau brio kadi kaktian Adam. Namar lathau yo Adam na ka Adama. Kabalong ka kendong. Bat kum tangi yo iya kajinges no.
Ya kata ke inter relationship leni kata ke jinge sno ke jinge day hapdeng ubrio ubalong jing penlong jong ublay bat ki wei pat ke jing penlong ki ba ublay ula penlong. Bat kini ke kendo leni bat ki ki ba napok jong ka ngidon ke jinge day bat ke jinge don kam iwe. Kumu brio ngidon kamban snow thu bangilong shibenta na gadiga kendo kabalong ka jingtao ka jong blay but kum tanga kwa bangine pet kambnya ha gadiga por ya gadiga jingkli ka bangala bo bangine pusan lang kum no kum ki sordar ki jong blay ka ba blay ula bo bangin pet bangin sumar halor kini ki jingpen long ka ei ka bangi day banne ka baning kong ka ba nong roi sam wang ha gadiga sam ka ba shispa lai ka long kabaning kong kabangi day ban le kalong bangi day ban ay ngo yo blay na mar ki jing pen long ki jong blay bangi la ban pendep hok ya ka kamram jong kum kita kinong sumar ya ka ni ka environment kabaning kong kalong ong ni nong rai sam ay ngo yo blay na mar ki jing pen long ki jong but ndey tang bangin ay ngo yo blay na mar ki jing pen long ki jong u ong su ru bangin penlong ru yo blay ba unang yo ban le kemen hagi tagi jing penlong jong ya katangi shem magani ka sam ka ba shis pasaw ka khot ka ba ningkong hadu ka ba saw bat ka khot ka ba life way unong tho ya gani ka sam uye per nangi hagi jing snow tho ban ya kren ya kita ki issue lan ni kita ki environmental issues ngingi snow thu bangi day banya kren ya gini ki issue kalong bet na kabenta ka jingmen toy jongi na kabenta ka jingmen toy jogi khun ki kti ki jongi lara mar lara ngim ya kren kani ka perthai ka na ki jingma henry unong tho yang ni ka samwang baka jing snow thu jongi ban sumar ya ka mei maryang ka sedang da ka jing aingo jongi yo blay day habangin nang ban aingo yo blay na mar kini ki jing penlong ki jong blay day hangta bangin senang ban sumar ya ka may maryang ya ka environment namar larangi long berbor ki basngongo yo blay namar ki jing penlong ki jong u ngin salak ban sumar ngin salak ban pek ya ka ka bau blay ula penlong lan ngin salak ban sumar bat ban pek ya ki balong ki jing penlong ki jong blay namar bangi aingo yo blay namar kita ki jing penlong ki jong blay ngiken mau bat ka pen kan mau yangi bakini ki jing penlong ki dei ki jong blay syaka bakut artat jong gani ka sam hadien bola dep ban tho ya ki lai pho tli ki dekot jong ka jing ai ngo yo blay namar ka jing krau jong u namar ki jing penlong ki jong u ha ka dekot ka balai fuai u ong ya kini ki kentien ka sam ka ba sis pa saw ka dekot ka balai fuai ngap uong kum ni tu ai bakan ne kaburom ka jong try junom ai bau try unle kemen halaga kam kalong ka jing kermen jong uniung nong tho ya gani ka sam bau try unang yo ban le kemen halaga kam ngitip habau bleu thau ya ka perthei bat hadien bau le dep thau ya ki haman bau le dep ban thau usange lani upos usange ban pet ya kita ki jing penlong ki jong u bat ong ga kitab Genesis uyo baki long ki babha ya katangi shem ga kitab Genesis kelong ga beningkong hagar khot ga shipo ga khot ga khat ar ga khot ga khat pra ga khot ga arfway bat ga khot ga arhusan hadien bau bleu de ban penlong ya ki usange upet bat uyo baki long ki babha bat kini ki khot snap ki ong ye ki kentien ke Genesis kan long ga beningkong ga khot shipo khat ar khat pra arpui bat arpusan ko ong bat ula yo baka long ga babha ka wei pa ko ga jing pelong ga jong blay hadien bula dap ban pelong uyo baka long ga babha bat ha ka jing yo ga jong niu nong tho ye ga ni ga sam uyo baka ni ka jing yo ga jong blay ka dei ban ne habau blay un pet ya lagi jong ki jing thao ki jong u un yo ye ki bakidang long ki babha ka jingkli ka mga kwa ban bu yang i kalong hatu blay ubat thao ya kini ki uba penlong ya ka sun beneng bat ya ka beneng uba penlong ya ki ya ki wa
uba thau ya ka sun beneng uba thau ya ki lum ya ki wa uba penlong ya ki ding ya ki sit hatu haba un pet ya ki jing thau jong u undang yo ine em baki long ki baba namar ngila penjaklia ya ka sun beneng ngila penjabo ya ki ki wa ngila penselen ya ki klau ki betap ngila penyap ya ki sim ki do bat ka jingkali ka bau niu nong roi samu bu hatu ublei unang yo inem haba un pet ya lagi jong ki jing thau ki ba u la penlong hatu unang yo inem ba ki long ki ba bha kum bau yo i ka kitab Genesis undang yo inem ba ki long ki ba bha kum ki sordar na markata ni don ka jingkit kli kum bau niu nong tho ya ga ni ka sam u ong ha ga ni ka khat ka ba life way bau ong bakan ne ka buram ka jong blay bat bau blay unang yo ban lekmen halagi jong ki jing tau kadai ka jingkit kli ka jong i ban pen ne pen sa ya ki jing pen long ki jong blay bau blay unang yo ban lekmen bat ba ka buram ka jong blay kanang ne hagi ni jing penlong ke jong blay keburam ke jong blay kanang ne hagi jing thau ke jong u hagi jing penlong ke jong u ketika kamram jong i kum ki steward ketika kamram jong i kum ki sordar bangin penlong ya ki ki ba keburam ke jong blay kan ne hagi ni jing penlong ke jong u bat ban le kum ta sedang da ka ba ai ngu yo blay namar kini ki jing penlong ke jong u sedang dak ba ai ngo yo blay namar ki jing thau ki jong u sedang ban ai ngo yo blay namar ki wei pat ki jing penlong ki bau blay ula penlong dei hang ta bangi salak pan snow thu bakini ki baro ki di ki jong blay bat ngilong tang ki nong sumar halor kini ki jing penlong ki jong blay kentup ya kini ki environment ka ba arbat ka ba khat du ban ngan penkut hang ne ka ba kum ki sordar kibau blay ula bo yang iban pek ban kmi halor ki jing penlong ki jong u kentup ya gani ga mei meriam ngi don kam ban tip bau blay ula pen biang lupa ya ki jing don kam jong baro ki jing penlong ki jong u blay ula da ban pen biang lupa ya ki jing pen ya ki jing ban pen dap pen biang ya ki jing don kam jong ki jing penlong ki jong u baro hagani ga sam ga ba shispa saw unong tho ya gani ga sam u kwa yang i ban tip bau blay ula da ban pen biang lupa ya ki jing don kam jong i baro bat ya ki jing don kam jong ki jing penlong jong blay baro ka wei ni ki jing perkhat ka ba kin jabriu kalau bau briu perkhat ba ki bat ki wei pat ki jing penlong ki jong blay ki long bet na ka benta jong i haga bangin le kat bangi mon iki wei pat ki jing penlong ki jong blay habaro artli ki lenong gi bashakmat joga kitab Genesis bada kani ga sam ga bashis pa saw na lor ki we pat ki benta joga ktien ga jong blay ka krenshai bau blay ula bo yangi hagani ga persai ban sumar ji jing thau jong u bat ban penne yaki hoj u blay u i yangi henry wat glad bau i ru yaki we pat ki jing penlong ki jong u hagani ga sam ga bashis pa saw nadu ka khat ga baship ho ter u ye thu hangi ya ka jing pendap ka jong blay ya ki mrat klau u pendap ya ki sim ki do u pendap ya ki jing ri ki jing dop u pendap ya ki jing don kamru ki jong brio bat ong ga khat ka ba khat san bat ka ba khat rio bau blay u pendap ya ki jing don kam ki jong iro uniu nong tho ya gani ga sam u ong chu agar khat ka ba khat rio uang ki ding utrai ki kedang bat ki kedar ki jong Lebanon ya ki bau lathung sngau tanat bau David upen kan mau ki ding ki jong utrai ndai ki jong i ka bangin le kat baman ki ding ki jong utrai ki kedang namar bau utrai upen dap ya ki u jisuru haga jinget hu khana jong u halor jong lom haga kitab haga gospel ke jong Matius ke long ke ben riu ke khat arpun riu bat arpu pras ngap wong kum ni bau blay u besar ya ki simbeneng u pen kop ya ki tiu lili jong ke ringko de u blay u pendap ya ki baro ha bau blay u thau ya ke pertai u thau bakan bet bat bakan biang bakan don ka balance henry de mangi ki brio ki balek don bor
Namar bangi snow bau blei utau ya ki ai barok na gabenta jong ingi klet bau blei uptip ban pendap ya ki jingdon kam jong i barok kentup ya ki jingdon kam jong ki weipat ki jing penlong ki jong blei u jisu ang balei pi kuslai nama u blei u batip ban pendap ya ki sim ki do utip ban pendap ya ngaya pi habang ong kum ni ngamut ban ong bangim don kam su ban pom ya ki ding ki si habang ngi don kam laningim dei su ban bam ya ki jing tung le ban penyap ya ki mrang Hending idon kamban le da ka berkat om da ka bakwan mentoy. Ken mau bangilong interdependent. Ngedon kami way pat haga ni ka perthai. Ngedon kam markel yang namar barok ngikmi show play na ka benta jing pendap ya jing don kam jongi. Sngosi banong. Ba mangi ki brio ngilong ki ba perkat tang ya ledi. Bat ngi perkat ru tang ya ka menta. Bat ya ka tahu bleu la keren nadu ka kitab Ezekiel. Snap uang ya kini kentien haga kitab Ezekiel haga lenong ka balai pun saw haga dekat ka kat nyau bat kat prawong ya kini kentien Henry syapang jong pi ko ka kenhun jonga kumni uang utrayu blei hakmi ngabishar hapreng ki jingri bat ki jingri kumju ya ki langbrat shenrang bat ya ki lang somo hatu pinyau ka berit haba pilayo bam haga jakaplang ka babha Bapi syu ratno dalagi jongki kejat ya kabasa na kataga jakaplang jongpi. Bat bapila yo di ya kita ki basngur. Bat bapila chupen jengut no ya kabasa daki kejat jongpi. Kataga di jingkeli ke jong ublei ya ki kun Israel ha kataga por. Kataga jingkeli ke jong ublei yang ngaya piru. Ngila yo bam mentana ki plang ki babha. Hatu ya kabasa ngin penjot no dalagi jong ki kejat ki jongi. Ngiyo bandi mentai ki ki besngur. Hatu ngin penjakriano ya ki daki kejat ki jongi. Kekeren ya kejing don kam ke jongi ban long ki sordar ki ba don ke jingkit clear. Ki ba long responsible. Halor jong ini ki jing penlong ki jong blei. Hatu ngin perkat tang ya ke menta, nginum perkat ya ke lawai ke bansawan, hatu ngin perkat tang ya ke ke bangingi yo menta, nginum perkat ya ke longdien ki jongi, kumba ong ublei li mau Ezekiel, ngan sabishar ya pi ong ublei. Namara ba piyo ban bam yo plang babha na ki jaga plang ki babha, ya ke basa pi pen piyo no talagi jongi ki jap jong pi. Bat menta piyo ban di ya ki ki besngur, bat pi pen jengut no ya ke basa. Daki kejat ke jong pi wongan sabishar ya pi ki para bangit bait kalong ke jingkot yang ya pi kum ki sordar bangin don ke jingkit kli halo kini ke jing penlong ki jong play hagaban penkut ya kini ke jing selok ladon shibun kiri jong ka pertai ke balasdang ban kendit ben riu halor ki ki balong ki bajia hagadi ke mai maryang kiladon ki jing elang ki behe ki ba kentup Nadu ki jingalang jong ke United Nation. Kumno banyada ya ke may maryang. Kalau ke jing skokya na kiri jong ke pertai halor ke jingkela jong ki ayom namar ke jing penjot ke jong briu ya ke jing pelong ke jong blai. Ha ke jingalang ke belong ke Copenhagen Denmark ke bala tip kum kata ke Copenhagen Summit. Kile kren skokya syapang ke jinglong jong ke climate. Pada bang pek ya kata ke jing kren bun sien la repeat ya kini ki kentien. This is the last chance to save the climate. Kani kani lat ka bakat do. Banginya da ya kini ki jinglong jong kini ki ayom. Namalayo isisha ya ke jingma larangim kendit ben riu bat larangirang ay penjot ya ka may maryang ke jongi. Ka jingkeli ka bakat do ka mga kwa banbo ka ka bangingin kut jingmut. Habangin mi nang ni Hadian mangiliyo snow ya kani ka kubor ka bayaday bat kani ka environment Sunday. Kaya ka jingkut jingmut jongi. Ngan si pasat ya pitang de ki mat ya ki katu kat ni ki badan na po jonga ki bang skwak ban si pasat sa pi bat ka syong pi bapin puson ya kita ki jing ai jingmut. Lani ya kita ki ki badan na po ka donut ka mensiam ka jonga. Ka baning kong snow bangi day ban kut jingmut. Banlong ki sordar halor ki jing penlong ki jong blay baro. Daka bangi sedang na layeng. Sedang na lasnong na lathaw ki jongi.
Kabaar ngi day ban penlong ya kabalang ke jongi, kabalang ke ban kit ya ki jingi kai halor kumno ban penne pensa ya gani ke mei mariang. Ngasngong tenat bakat banganang penkre ya gani ke jingi selok. Ngayok ban puli syapang gawai ke balang. Kabala tip kum ke Maryland Presbyterian Church, kabada na Baltimore hari Amerika. Kum ke balang kita ni ke way ke committee, kabakila tip ya ka kum ke Environmental Stewardship Committee. Kabaling ba ni ke committee ki hikai ya ki khun jong ke balang ya ke jing don kam ban penne pensa ya ke ni ke mei mariang bat ki jing penlong ke jong play. Bat ka basnong tunat ya ke ni ke balang kelong bakadon ke jaka kum basau akar. Haga baki kun jong ke balang kilik ban volunteer. Om tang ban tung ya ki dieng Henry ban sumaru ya kita ki dieng. Kabalaing snow bakum ke balang ngini ban mi na ki sau ken ro ngin let shagi snong ki thau haringkat ban ke kubor jong ke jingdon kam ban pene pensa ya ke mei mariang. Ngidon kam man le ye kum ke balang haga ba day bat ke jing penjot ya ke ni ke mei mariang. Ngasnow tunat abang ngapuli ya ke wei ke jingja. Hang tia Thailand. Hadien bagi ni timber industry kila pompathar ye kini ki dieng. Kala long ke jing pen gendit ben riu ye ki Buddhist monk. Haga bagi le kren paramaki bagi dei ban le ye. Dan na pleng jong ki ke belong kam dei ke kam jongi ke dei tangi ke eki ke baken jaman siem ke belong spiritual. Henry dan na pleng jong kita ki Buddhist monk ki basngok thu ki ong ke kamram ke jongi na mangilong interrelated ngilong interdependent but kini ki jing penlong ke jong play. But kum ta ki mi kila ra de ki jan orange ki baki ki jupong but ki tar de ki jan ki te saudong ye ki dieng timba ban pen gendit ben riu ya kita ki pom ye kita ki dieng but ki pom pathar ye kita ki dieng bahkan penlong ye ki bakin gendit ben riu but la thu na kita ki jingle jo kita ki Buddhist monk kala penlong ya kita ki timber industry bakin gendit ben riu but bakin nom pom pathar ye kita ki dieng hang thia Thailand kalong ke jing khot yang irukum ke balang ngin le ye ha ka be day bat ke ni ke mei mariang ke jonga bat ke jongi kum kita ki sordar le ni ki jing ki nong pet ki nong sumar ki nong kmi halo ki ni ki jing penlong ki jong play khadu ngakwa banong na lor ki ni ki ni day ban kut jing modru ban penlong yo blay jongi baun kemen bat baun yai kemen halor ki jing penlong ki jongu ban penlong yo blay jongi bahabau pet ye gini ki jing penlong ki jongu blay undang yo i bat undang ong kumong ha ke kitab Genesis baki long ki babha ai bangin kut jing mut bangin mi nang ni ngin kut jing mut ban penlong yo blay jongi baun long blay wa kemen bat baun yai kemen halor ki ni ki jing penlong jongu bat baun nang yo i ya kita ki jing penlong jongu baki long ki babha tu blay un kur khu yang ni lima kini ki jing pen kan mau na kini ka ketien ka jong play ai kenong ka bor yang nga yang ni kenong ru ka jing pen kan mau yang ni bangi long tang kinong sumar ha ka bi day bat kini ki jing pen long ki jong play u play na ka benta ka puram jong u amen ni la poi sha ka benta ka bangin penwai no ya kini ka jing shakri ka jong ni ai ngo yo play u bala dron kat lembat ni na ru ka basdang jong ni ka jing shakri bat nyai ku blay ru ye kinong shimenta baro ki bala pendep ye la ki jong ki benta ki jong ki nadu iba puli na ka ktien ka jong blay bat ki jing duai ki ba ai ka special number ba ka praise and worship team ka bala yalam ye ki jing duai pen rem ben sim ka bala ra ye ki dot note ye ki men sim ki jong u blay un kur khu lang yang lang baro bangin mi nang ni na ka ni ka yeng ka ba kentang ka jong u ringkat bat ki jing kur khu ki jong blay ngene pen wai no ya ka ni ka jing shakri ka jongi na ka bangina rwai lang ya ka jing rwai ka balai na ka ni ka kot jing rwai ka batmai bat kum ju ru na ka berim bada dien jo ka ni ka jing rwai ngan sekerpat i pastor Reverend GS Umwi in sepelat yangi da ka jing ku pen wai bakut bakrau ablay dang step perngap kan rat nya rwai ngu ya me bakut klan bat dap jing isnei laingut batang wei long utrai bane ka jing rai ka balai
play book pa jengi ubah bening ngai ngu eme ku tribe id na ka benta jong kene ka por ka ba koridor ka ba ngaliyo benya senglang ban mani kerteng ka ba im ka ba khut ka ba don bor jong me ban sha skor ya tin jong me ku try ka pen kan mau yengi ba kum ke sordar ngidan ka jingi khli ya ka ban sumar ban ne ban sa ya kani ka mariang ka blok jing ai ka ba koridor ka jing me ku tribe id melabu yengi bangin sensyar ko try halor jong ka mariang bagi sensyar ka jungi kan long kadung ka donur ka jong me ko try ka badap da ka jing id kurhu yo syakri jong me bla ai khubor hab deng jongi ya ding syakri ka ba koridor ka burman ai hala ka jong ka balang haki wei de ki benta jong jing syakri ka jong u batu kurhu ya ka yeng ka sem jong u borok away. Pelat daki jingkar khu ke jome na ne ke jing sem ko bathiang. Tu da ai ba jing e ka pada biang jing trai jing Yesus Kristus. Ke jing e ka bana bam jikut ke jong blai. Ku bau khpa le ma je slok ke jong men sim ba khu ke jing kar khu ke blong lai how we blai. Ken lorang kat bat phi pait lang jong blai. Na du menta bat sedu ke bam jikut ru. Amen.